Kakong kumon wa lang nyo pun riu sinem kerta kadai kanong ya mare thong marathon ka bapau bha jong ka jela ha ki kerdan ya kun jong ki bala he kerta bat kakong kumon kadai ka basyong basa ha ka shnong shingi maulen southwest khasi hills district hadin ka jingyo eko khubor ka batikna bakan sa yo let banya shiminta ha ka jingya mare thong shabar kari India kata ha Australia kala ai khuble yo ba bining lingkhoi ubala lam linti ya ka kumju ru ikire urang ba bat iki bala betin linti ya ka hadu kini kisngi kakong kumon wa lang ha bakren hikila pathai khubor kala bu ka jingkar pa niki pa ba jong ka jala Meghalaya bakin bu lem ha ki jing duai khna bakanum don kanu kanu ka jing penthot ne pinwet hadu kisngi ba maka kan mi na ka jala Meghalaya banit Australia bat enda kawan phairu lingba kamet ka bakot pakhya kum kalong kami na nong kendong ka beduna ka jing nang jing start bat ha ka yo ka kon ka bu ka jing kerpat ne ki pai ba bala dadon manu bala ban a jing yarap ya ka ha kinu ki benta namar bun ki jing lot jing sap ha balit shabari bat ka ngit scam bala da kan wan pai kan wan ra ru ikan nam ka buram am tangi ka shnong henry ka jala Meghalaya bat ikari India hi bro ka wai Siap ngai kuble ya uble no bolong ta ba ula ya rap nga ula pli galat lenti nga bangan poi ha kene ka thong ga ban ngam sa let ki leng ki chaka te ni ko ni siap ngai kuble ni ko ya u sarbining ba ula ya rap ban le sitom na ga ban ta ban penbit penbiang ya ki ko tiswa janga bat mentang la tikna ba ngan la ban le chita siapa Australia ban le ki kun bat ki le ki bari bat ko ban ya ngan yang do jom ti kijat ban le chita siapa Australia da ka ba ngatrai sitom ba da ka ba kitkia pha man la kasni daga jing tresi tom jonga ngakermen ba uble usai rapinga bat masalamat poi sikathom bat kaweru ai kuble ba naga benta kirurung ba baro ki balaya ra bat kersian yang lem yang ha kane ka kenti ka ba manta jonga jing le jonga seta sepo Australia bani simenta ke jing ilakai sepo Australia te kande dei kita ka burom kaburom tang naga banta ke jonga ndre naga banta kane ka ri ka indi na kane ka ron Meghalaya barna banta nagi Meghalaya ke jongi barna po ka ri India bro ka we lada kino ki ka jingle ki jonga ai ba ngan le daga jingrab lem ke jong pi ngam don gi jing ngam don gono re ngan laban poi su poi san bat ngan salaban poi ro sek thong jong job da gi jing dua lem bar gi jing rap lem gi jong pi ki pa da ngaker pati pi ki pa bakin ye dua lem na kamanta gi jonga bangan yo berbor ka mer ka ko bekya hadu bangan le ban ya simbenta banile ban mereka setai sepo Australia re namar ba ngalong ka long kemi ka bado bat ka ba ngasem jing baha sephang ka liang jo ka bisa re daga jing do lem ka jong pi daga jing rap lem ka jong pi ngam sala hi ban poi su poi sain ba jado bangan poi se ka thong jong job bat ngaker paro ba lada pi don kam ro kene kuwa ban yarap lem na kabanta ke jonga sim ya no jepe bat ya kene ka numbar pun ke jonga bat pin sa pun hanga lada pi don kam pin sa sim ya numbar ba nriu not kendai nriu ar kendai san new lai te sa chisin ngan itu biang ini numbar pun nriu not kendai nriu ar kendai san nyau lai te lada pidon kam sim yau ne number phone jonga bat pin sa phone hanga ba te phi ki ne ki pa ba pin ya lem na kabanta jonga bani duai lem na kabanta jonga khnang ba ngan yo ka mer ka bukoi bakhya adu ndang dei ko por bang chale chapo Australia te
Dagi jingerap lem bojong pi. Nga bunga kelong ni bangalong kebalok men rei bagataru. Dagi jingerap lem bojong pi ay bangan la ban poisu poisan. Aduh bangan repoi sya kata katong bangan de penisi benta hapo Australia. Te lingba ke jingerap bojong pi ngakermen bangan sala ban wanra ega romedar ban ngan sala ban poi sya katong ban